Ai kublaya pi haga kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ. Tungin leit ban pusan na ke tien ke jong blay. Ban nginya pule na ke gospel ke jong Yohanes kalnong ke banyo ke tkot ke balai pupra. Ke kentien ke baong jaru banget hanga kumbala ong ke jingtho. Ki wa baim kinya tuid no na ke donod jong u. Jesus Christ Ukraini ni ke kentien daga baong jaru banget ke wa baim kinya tuid no na ke donod jong u. Balafin pule ke kat ke balai pukandai ke ni ke thau na ke banta sim bakoi. Balafin pule ndro ke kat ke balai punyo finyo i bau Jesus Christ ukat e kita ki basliang ya u. Bat kita ki banget hau. Ka jing sliang bat ka jingat hau try. Kalong ki artli ki shabi bagin yo pdiang ya sim bakoi. Hatu fidon ya ka jing sliang. Ka jing sliang kalong ka badon kam. Ubriu basliang uken mau berbor ya ka Ubriu ubatngan uken mau berbor ya ka bam. Larangi sliang ya ka jing pendap ka jong sim bakoi. Berbor ngin don ha ka jing perkhat. Syapang ka jing pendap ka jong blay ya ka jing ka jongi. Berbor ngin don ya ka jing perkhat. Syapang ka jing kular ka jong blay. Ha ka ba unthe no sim halor ka do baro. Ti hagni ka ski wa menta kliela ka jong ka jing hatu pidan ya ka jing sliang. Ubriu bom sliang wala da ka ka don hajan kener kikti bandi ya ka tu ka Ubriu bom tangan wala da labu ya ka jing bam ka babang ha ka miet tre ban bam. Tadena ta ka daw ni ka ski ka wa menta dongin sliang bat ngin tangan ya ka jing pendap ka jong blay. Kabaar kalong ka jingat kalong ka badon kam. Klem ka jingat yanam laban pensong bahayu blay. Ka jingat kalong kum ka jingkang ka baple na ka benta bangin pediang ya ka ka ba blay kwa banle ha ka jingim ka jongi. Dan shibuon ki bri ki basliang henry kim don pat ya ka jingat. Larafi sliang henry pimla ban nget pat ublay ula ban pendap ya ka jingim ka jongpi. Katu ka jing sliang ka jongpi kan long leno Dan shibuon ki banget henry kim don pat ya ka jing sliang. Ki nget ba sim bakho jong play. Udan ya ka ban pendap ya ka jingim ka jongi. Henry kim shimla yo pediang namar kim don ya ka jing sliang. Tadena ta ka daw giron kam bandon ya ka jing sliang. Pat giron kam ru bandon ya ka jinget. Ban yo pediang ya ka bangi sliang. Te menta ka jing kali kalong. Balengi don kam ban long ki badap do sim. Ka Bible ka ong na ka donot ka jingi kan tuid ka wa ka ba im. Ka ba kran syapang ka jing tray ka jong sim ba khuat. Ka ba tuid ling ba jingi. Syaki way pat ki sing ka ba kodor. Ki ba don kam ya ka jing kerku. Ki ba don kam ya ka jing pelat. Ki ba don kam ya ka jing syampang ha ka ba kenjam sim. Baru sim ba khuat jong blay. Uju pendon kam ya ki khon ka jong ki breu ka jong na ka benta ban long ka jing kerku syaki way. Tadena ta ka daw uji sukresu ong ki senran ki don kam ban ap ka kamera ka bahaneng. Kenang ba on yo pendap iki da sim ba khuat. Damar sim ba khuat udon kam ya ki breu. Para ki breu ki nget pat ki sliang ya ka jing pendap ka jong sim ba khuat yo ya ka ban kerku ya baru ki sing ki ba kodor ha ka rukom ka ba pla lingba ka jing jong no kita ken ki ba IT ki ba nget bat ki ba sliang. Ti hagani ka ski ka ba menta tungin pa no blay ya ka jing pendap. Lesi filaban ong kumno ngin long ki ba dap do sim ba khuat.
pen long gi badap dum ben sim khoi la da fi yai pendap ya la ka jong ka jing da ka jing duai ka jing mani ka jing ro bat ka ktien ka jong blai giron kam ban yai pendap ban la ka por lamar ka jing trai ka jong ben sim khoi kan lum kut tang hangi kan tuid shaki way pada ba ka tuid shaki way giron kam ban yai pendap long kumba ka top ka bala pendap da ka haba ka don ka kor ka bala pelan ba sisien ba kata ka ka lami no ka don kam ya ka jing yai pendap namar kat ba ka dang mi don kam ya ka jing yai pendap lam kum ta kata ka top lane ka jaka bala bo ka kan thlino mengabat ma piru man la ka singi sim ko jong ble pendon kam ban long jingker khu ya ki way dene ta ka daw gi don kam man yai pendap ya la de tinggal net scam ba hagri ka si ba menta ble un ai bore gi bangin long ki badap do man siam khnang bangin long ka jingker khu ya ki ba bon ki man sing ki ba kodor ble ka jing sok un ker khu pe ka si bar ka way hoi ba nom klat ble u e je pe kum ba philong amen.